ka program aji kai bat ai doi ai na ka block health mela balapan bait da ka National Health Mission Meghalaya ha ka jite kat bat ka office DMHO ka is ka sales lem bat ka office video maukon ro sinari block bat ka maukon ro block program management unit NHM maukon ro PHC lapan long ha ka Holy Cross Higher Secondary School maukon ro ha ka arterik we yong arajar arpuar kanik program kolong kajimunto ay pa no shnong na ki pautli kishnong ha ka thai maukon ro uba bante do ring do amle ka maukon ro ubadairu menteri badikmi yakatnat ka kamram bat ka kamila ka ai ka sarkar chila no one man play yakani ka program kumu kongsan hagani ka si laidon langru do video kamagon ro blog ba LT taryang ki doktor badai pe kamagon ro PhD bat jongsha PhD kinong tre katnat ka koi ka khia ki khana school kinong hikai kinong tre asha bat agonadi kinong songsnong nolor ki bor pnia ka Holy Cross School bat ki wipan ki program aji hikai ki badai kilong me ba armet kumnu bakin suma dilde bat ikulung ka jingeda na ka jingpang kansa ka jingeda na ka jingpang animea ka jingsim da waiwe ka jing hikai ban kya na ka jing armet dang khana karta ka jing ais nam bat ki wi pat nolor jing hikai kilan met la a shi khana bat kinong songsnong haba a jing kran ba bantai dor la ai khuble yaknat ka koi ka khia bat ya ka office jong video ki balawan lam yakani ka help mela na ka banta ka jimun to hi pai ba nong songsnong haba people la ka slow ki don't be clear let you the doctor dan check ka BP ka jong hi what you up la ka kidan inu ikliang badan ko ka center jong hi ban up ni kelas cancer pembang Hapori India, Kibrio ki India Postnam, Hadu India Postnam, Palat India Postnam. Hene hapo jela jangi tang India Pulai Snam. But kilong kini pin karai pin ko ngu yang ala dang ong. Buan kilong kpa ki du no ay ke jing ke jamki. Balai, lese ki kerni ha ka dikyat. Ki kerni ha ka diduma. Lese kim jupit bahai lagi. Baka niya program kada iban tatsau thua yapi baka sarkar India ka kuwa yapi iway nadu ikon ibakai badat kapat nadu badang pun ka kemir hadu bandalap kemen ban yo kamet ka bakat ka bakya amdai bangin ya kya krau hayeng amdai bangin ya dunaslam amdai bangin yo kyam ki jimpang ki bawat hapatain dan syu asri hajala jungi dang dan Namar balai bagi kentat ikilat jingada. Kadi ka comprehensive primary health care. Ka donat kidi ki jingsumang bagi jingada. Ki bagi ai ling bagi ta ki health wellness center ki badan ko ki sub center ki care. Nga bat ko honorable minister jong ka health department. Ngin sawan bu mau nong remno haka first week jong bunai mi. Namar kaladei kapor banginang kentiu wedei bat kakot kakia. Ka chenroi kadai ka wei ka sub health center ka batrei borba hapo is kasil. Bat ka babun tam kinong kun ka no ka kunung dei hapo chenroi sub health center. Bat ka tai ka sub health center menta ngila upgrade sya ka PHC. Kata kadai kai ka jingdon kam jok pai ba. Namar ka kot kakia kadai ka primary sector ka ba ki pai ba nong song don kam. Ngam juklet Bankran ya gawai ke kentin kaba baro mangir ngitip bah kata kadai mangsiong kakot kakya kadai kaspa ba hakalong brio manbrio kakot kakya kadai kaspa ba jadi nata kadaw bang akwa manong ipi ba mentakas ngiru ngedon lang ringkat kumne bat ka health department bangin ya pelong ya kani program nakabenta ka bed ka biang nakabenta ka imlang salang jong ki nong song snong jong ni sya kani ka thang ku